kan long shisha ka sngi ka mansa jing mau haka history jongki pai ba nong shnong jongki south league shnong hadin ba daki photli kisnem ka jingmat jing jongki pai ba haka bai de bu surok ya kali nakaliang uba sostinu sotun MLA ka Jirang Constituency manta ka sngi ula pentikna bagi pai ba shen kin sayokno da usurok uba paka hadin ba ulalej benbu yo mau nong rem ban trei yo te surok hapo ka shnong nong thmai khat sau ka sanmer kumban chupuk pau bagi pai ba jong south league shnong ki ba kunthop ya ka shnong nong thmai khat sau ka sanmer borbhun kanong kala khasi bat karong sokona daki photli kisnem manta kilamat jing halor ka jing sniu palat ba ka jing khti jong usurok banlej chakate kisnong kabala buru gi pai ba nong nik nyawan nadu gi khana school hapreng ka jing ka bakrau banyak denti nau te usurong henry ka longpat ka jing kemen ka bakrau baleng ba ka jing simkhia do MLA halor ka jing ut jing nam joki pai ba manta ka kenti kin sayokno da usurok ubapaka kabala mang kumbasau klur duna Lyngba ka Central Road Fund lani ka CRF haka jingjengai kumba nyo kilometer ye hakani ka sngi balabu yo mau nongrem haka shnong nong thomai ka sanmer la sakiru ya ka jingadon lang do ba PR marwen sekretari ka PWD riboy kiramba shnong jong kite ki south league shnong lembat ki pai ba jong ki south league shnong ki balami haka te ka sngi panpun pau ya ka jikmen toy ka ba ki pai ba jong ki south league shnong kinyo kalong ka ba dokumen panpun pau ya ka project ka CRF project kabalawan ra Lyngba ka PWD halor ka jing kerpat halor ka jingut nagaliang unong mikmat ujong thi ban ngaso ban ai ka jing play ya ka government chief minister banon brom jongi sa Conrad ki sangma deputy chief minister jongi isa president tensong ubade minister in charge ng ka PWD akaba nakaliang jongki kila perkhat kerpang kumno ban ai ka jingmentoy ki development akabedai ban usurok bade belum nakabenta ka roy ka pa jong kisnong kijongi kumla pen pau de kinong kren kisnong kijongi ki bahap kerpang hakini ki sautli kisnong banginya kren habang ipai ya ka jing perkhat ka jongki babon ki balang kiong ba ka boniat area kadai ka bar kadai kisnong kini kisnong ki badon kamtam hakane ka bakover yakane ka CRF project kiong ba kini kisnong ki bala develop habang ye kren ki pau ye ka boniat area habang ye kren ne ka khatsan me khasau khatsan me ka rangso kona ye kren ne ka nongkla ye kren ne ka borbun henry daki posnem ye iba yau national highway ngiyo bani ngelayo saka furlin henry ka connectivity ka bandung syapo ngimdon watang cispa mitaro te kalong ka bapen kemen yau MLA ujong pi ka bapen kemen ya ka department bangin ye bangin la ban warra yau nu project ya gane ka jingsna yau nu surok ubakan long ka jingmentoy na kamata jong pi ki pai ba ngai ka jing kublai sekretari komang lapen pau mane haklo ka jing kon kam ka jungi ban ai ka jing kublai ka ko kerpangi bang ilayo lat ban yo ban shong man kren bat ibangi ilayo sngaw ye ka jing kren ka jungi kum u officer ubahe ubala ban a jingmut kam tam ye ka constituency ka jungi dengan sokmen ya ka jing a jingmut ka jungpi kumno bangin la ban sandur ban develop ya kene ka constituency ka jongi tang unu surok onum patpiang nagamenta ka constituency ka jonga nagamenta ka constituency Jirang ka jongi deneng idang bon ba ki way pat ki project iba mangingin hapan bu ban ai sa ka department ban ai sa ka sarkar bangi de banyo ya ki development ki ba pero kamtam ya surok kumbala mention dari sekretari ubadai ubulum ubabaro ia ut ia namarba kum kinong mikmat kum utaw nong mikmat pajba tina kaliang jungaru ngadon sisya kata ka jingta habang ngayi bagi pajba ki jingjar sibon ki kam ki bamangingi haban le sibon ki project ke bamangangan hapat warna sa ka konsensi
tang ba nginom la ban le lut tang haka sikhilet mat nginom la ban warna tang haka sikhilet mat tang na ka banta ka konsensi ka jonga henry ngin persyang kat bala ban pensup ikipai ba nga sokmen ban pen pala ban pen pau mat jong piru nalor uning surok uba baro ngilaya angnot kini gisaw tuli gisnong ka CRF project kabangin sa shnano inang don sa kiwaypat ka project ka NERSDS kata ke surok kaban connect nati na kendai mer syati syo umsen kabapoy haki arpu kendai kilometer bat kane ka project kabalajan kot syaki sispa klur kalau cross ya ke 80 crores dalam bakla kalau cross ya ke 80 crores but ngiso kemen ban pen pau ban nalo jong phi ki pa nong song shnong ki badon hakini ki sau tuli ki shnong ite ki pa nong song shnong nado na kendai mer shado sho umsen kin sayo ya ke jingmentoy Lyngba unu surok tengah ai ya ke jingkublei ya ke government ya ke department i department nado isketri ku chief engineer engineer baro ki staff ki badan haki department ki trai sitom kat bala kumno ban penpoi ya ki jingdon kam ban warna ayu surok syaki pai ba syaki shnong ki thau baro